Kawei ïa kane ka drama ka ai kyrteng shaphang ka jingpynshoi u ksuid ïa u Adam bad ka Im. Ïa ka sdang kumne. U bseiñ u la kren. Shisha, U Blei u la ong ba phim dei ban bam ïa u soh jong uno uno u dieng na kper. Ka Im ka la sngap bad ka la pyrkhat shiphang. Ka Im ka la jubab. Em, ngim lah ban bam ïa ki soh tang na uwei u dieng. Ïa ki soh na kiwei pat ki dieng te ngi lah ban bam. U Blei u la khang tang na uwei u dieng. Ba lada ngi leh kata ngin sa ïap. U bseiñ u la kren. Em, phim ym ïap. U Blei u tip ba ha ka sngi ba phin bam ïa u, phin sa long kum U Blei. Ka Im ka la jubab. Shisha mo ngin long Blei lada ngi bam ïa une u soh na une u dieng? Ka Im ka la ïaid suki shajan bad ka la khmih ïa ki soh. U dieng uba itynnad da shisha. A katno eh nga da kwah ban long kum U Blei. Ka Im ka la kner ïa la ki kti bad bluit ka kheit. Bad ka bam khyndiat ïa u. Ka la khwai kti ïa u Adam. Ale Adam, ale seh, hato mad ka ïa une u soh? U Adam u la ïaid stet sha ka bad u la ïeng khek ha ka. Haba u la ïohi ïa u soh bad u la pyrkhat shiphang, u la leh artatien. Hynrei u la shim ïa u soh na ka Im bad u la bam. Kyndit kynsan ki la pynhap ïa kita ki soh. U Adam bad ka Im ki la ïa pyrta. Wow, ngi la shah shit. Kloi ngi dei ban rieh ba ïalap U Blei ïa ngi. U Blei u la kren. Hangno phi don ko Adam ko Im? Phi la leh aïu? Balei phi la rieh? Hato phi la bam ïa u soh ba nga la dong ïa phi? U Adam u la jubab. Ka Im te ka la pynshoi ïa nga te. Ka la ai ïa nga u soh ba ngan bam bad nga la bam ïa u. Ka Im ka la jubab. Em, dei u bseiñ uba la shkor ïa nga, u la pynshoi ïa nga bad nga la bam. U Blei u la kren. Namar phi la tam sniang ïa nga, phi dei ban mih noh na kane ka kper. Phin sa hap ban trei shitom, ban shah jingjynjar shibun ha ka jingim jong phi. Phin sa ïap. Mynta mih noh shisyndon. U angel nongap un beh shisyndon na phi, ïa phi nangne. Khublei shibun.